Kumbalong manta kiseng sanyhima sima na kikenhun bapher kilastang ban kiwin na kabanta ka election MDC yakabag sarkar jela kampat rai bat ban penbanatrik walada ka election MDC manta lapin kriano kumba arsian hinrei kiseng sanyhima sima pat hakani ka kenti kabamanta kimshimala apshu balano kata ka election MDC kan sapoino hinrei kilasai yala kijong ki kartong ban aireng hakani ka election MDC members of the district council how news nem uban sawan kaseng voice of the people party kala dep ban penbanay ki kartong ki jongka tang hakini kitiyaw ki bala dep no but way na ki kartong ya kaba kaseng kala ibet ban say kalong uba Dakheinkor Tangliang uba syong ubasa hagasnong kerpong East Jaiñtia Hills district yaw ban say kunno na kasumer constituency uneu samla uwan na kalong ying long sem kabadok bat ha kajing kerdo ulala ban pendep ya kajing pule kajong kata ka metric na ka schoolmate ka badan ha jawai lum pariat ya ka HSSLC pat uliyo ban pendep na ka kiyang nong ba government college jawai uneu samla ula persyang ban pendep saya ka bachelor degree ha ka art stream henrei na kajing bum yo lat bat hab ban traino kum mystery ula no ya kajing pule tang ha steng por bat ula hab pat ban one pai sala ka thain la jong ban pendep yaki kam ki bala benchat hau nak yeng kesem uneu samla ula tray ha ka wei ka pharmacy store bat ulong kum unong yarap jong katei ka pharmacy ula rung sya keseng voice of the people party ha ka arpo arrik banai Julai arjar apply bat ubala julong ru kum uwei na kinoyalam jong ka balang 7 day